Ta, khublei phi baroh kiba jong nga na ka por sha ka por. Mynta te nga la dep sum. Te nga shu kwah ban kren tang khyndiat. Namar haba nga ïohi mo, kane ka jingpynbyrngia than jong ka mobile keiñ. Bad bun kiba la miet than na ka mobile. Te kam long phi kaba bha. Namar nga ruh nga shu kren kumne, ngan ong ïa phi nga kren beit tang ha ka por ba lait por, ynda nga la dep kam. Shiphang nga la pynleit jingmut ïa ka kam. Te kat kiba bun hi ki khun samla ka jaitbynriew jong ngi. Kat nang don ki kmie ki kpa hi kim ju tip ban khlur ïa ka kam ka jam lane ba kin pynleit jingmut ha ka kam ka jam ban pyrkhat ïa ka lawei lajong lane ba kin pynleit jingmut ha ka jingpule lane ban pynleit jingmut ha kano kano ka kam kaba ki dei ban pynshong ïa ka lawei jong ki hangta. Te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi ha ka jingshisha phi la dei ban pyrkhat bha ha ka por ba dang don i mei i pa, haba i mei i pa i pynbit pynbiang namar jong phi, phi la dei ban pyrkhat bha ïa ka lawei lajong. Kumno ba ngan pynskhem ïa ka nongrim lajong. Hynrei kiba bun ki khun samla pat ne ki shu am beit na ka kmie, ki shu am beit na u kpa. Ki shu pan beit na ka kmie na u kpa, hynrei kim ju pynleit jingmut ei ei ruh katba dang im ka kmie u kpa. Te ynda la khlad ka kmie u kpa em, kine ki la long thik kumba bieit. Bun sien la shu ïaid, shu bam, shu bam shu dih sohsat kumto tang ban ïap noh. Te kane ka ktah bha. Te phi kiba dang don mei, phi kiba dang don pa, te to pynleit jingmut ïa kaei kaba nga pynsngew ïa phi. Haba phi pule, haba phi khreh kot, haba phi minot ruh, pynleit jingmut namar kaei kaei ka jingpynlut pynsep ka jong i mei i pa ne. To pyrkhat ïa kata kaba i mei i pa i la pynlut ne. Te ka mut kumno ba phi phin dup ïoh ban pynmih ïa kato ka jingpynlut jong i mei i pa. Te phi dei ban pynshitom ïa lade, phi dei ban minot ïa lade, lade ha ka jingpule ruh haduh phin da ïoh kam. Lada phin dei kano kano kaba phi pyrkhat na ka bynta ka lawei ruh, na ka bynta ka training jong phi ruh, khnang ba phin bit phin biang ïa lade, ba ynda phi la rangbah, ynda phi la bit la biang, phi lah ban peit lem ïa i mei, phi lah ban peit lem ïa i pa. Kata ka dei ka rukom kaba ngi dei ban pyrkhat. Te na kane ka daw ba ngin shu pynleit jingmut tang ha ki kam kai, tang ha ine i social media lane ha ka mobile, nga ngan ong ïa phi, wat ju mutdur ba kine ki social media ki lah ban kyntiew ïa phi ha ka ïoh ka kot. Kane ka dei tang ka entertain, ka long beit tang shipor, namar ba ngi hi lada ngi nang ïa ki kam ki jam te ngi lah ban bteng da kaba haba ngi trei ngi ktah ruh, ngi lah ban ring video, ngin pyni lem ïa kiwei, ngin hikai lem ïa kiwei ïa ka kam kaba ngi nang, ïa ka kam kaba ngi lah ban trei. Khnang ba kiwei kiwei ruh kin dup bud ïa phi, khnang ba kiwei kiwei ruh kin dup shah hikai ïa phi, kata ka dei kaei kaba donkam. Te hynrei ngim don experience ei ei, hynrei ngi shu khlem, ngi shu ïa chat, ngi shu ïa leh tang ka love story lane kata ka khana jingïeit lane ka jingïarwai, ka jingïa chat. Kine baroh khoit kim don jingmyntoi ei ei re nga ngan ong ïa phi. Te na kane ka daw nga shu kwah ban ïathuh ïa phi. Nga ruh nga dei u senior artist, nga nang bha ban leh romantic, ban leh actor, ak gang, ei ei nang bha. Tang ba balei pat de ba nga ngan ong ïa phi. Kine kiei kiei baroh khoit kim pynmyntoi re nga, kim pynsngewbha re nga. Hynrei nga shu kwah ban ïalap ïariew ïa phi, ban pynsngewthuh ïa phi. To pyrkhat ïa ka lawei lajong, to pyrkhat ïa ka future lajong. Na ka bynta ka nongrim ka jong phi ba phi phin dup skhem, ynda phi la don khun don kti, ynda phi la don la ka ïing ka sem, pyrkhat ïa kata. Namar balei, kane ka entertain ba ngi shu leh ïa ki love story lane ba shu ak actor, actress, nga ngan ong ïa phi, kine ki long tang ha ka por jinglong samla lane jinglong khynnah. Te na ka jinglong samla pat phi hap ban pyrkhat haba phi leit pule, haba phi leit sha kano kano training ruh, to pyrkhat na ka bynta ka lawei lajong. Te nai ïa show off than ha social media, kane kam don jingmut re. Hynrei kawei kaba nga kwah pynsngewthuh ïa phi, kat nang don i mei i pa, to pyrkhat ïa ka lawei lajong. Namar ïoh dom don shuh i mei i pa, tang hangta hi ka lawei jong phi ruh la kut. Namar ba phim shym la leh re kaei kaei kaba bha, kaba por ba i pa i mei i dang don. Te hynrei phi pynsyrwa kai ka por da kaba phi pynsngewbha ïa lade da kato ka pisa jong ka kmie u kpa jong phi. Hynrei dam don shuh ka kmie u kpa jong phi pat, hangne kan ka wan lap kata ka saja ïa phi. Te na kata ka daw ka long kum ka jingpynsngewthuh jong nga ïa phi baroh khoit. Ym dei ban ïadom, hynrei nga ngan ong ïa phi, nga dei ruh u briew uba nga ïohi mo, wat ïa ki khun ki kti lajong ruh nga ai beit hak hak, nga mai nga kynhied. Te ki don kiei kiei kiba ïa ki khun lajong ruh nga kham palat ban ïa kiei kiei kiba nga kren ïa phi mo. Te hynrei phi dei ki nongkyrshan jong nga, Hynrei lada ngam pyni ïa phi, lada ngam hikai ïa phi ruh, phin sa ong, oh, ïa ki khun la jong phi hikai da kumne, ïa ngi ngi hikai da kumne, te ka mut kan wan ka jingbishni kumta, hynrei nga hikai kumjuh, nga kren kumjuh. Namar balei? Ki don ki kmie, ki longkmie, ki longkpa ruh, ki dei ban kren bha ïa la ki khun ki kti, ba ym dei ban shu force lane shu pynbor ïa ki khun ki kti la jong, dei ban kylli kein ïa ki khun ki kti la jong. Khun phi kwah aïu, phi kwah ban long aïu, phi kwah ban pule aïu, phi kwah balei phim minot ïa ka jingpule, balei phim khreh kot bha, balei lada phim mon ban pule ruh kren da kaba shai, namar ba ngin shu pynlut kai kato ka pisa, ka mut khlem don lawei ïa ngi te ka mut. Me pyrkhat kaei kaba me kwah lane kaei ba pha kwah, ka mut dei ban kren kumta ïa ki khun. Dei ban ïalong shi paralok bad ki khun, dei ban ïa sngewthuh jingmut bad ki khun, dei ban don ka jingïalum lang bad ki khun, ban ïa discuss lane ban ïa phylliew jingmut ha ïing ha sem, ka mut ban khnang ba ngin dup ïoh ïa kata ka jingïadei kaba jan bad ki khun ki kti ha ïing ha sem. Kata ka dei kaba donkam. Te ki khun ki kti ruh, katba phi ïa heh ne phi la rangbah ruh, ka nang don na i mei i pa, ka mut phi dei ban kynmaw ba i mei i pa jong phi hi kim dei ki shakri jong phi. Namar ki kmie ki kpa hi ki long kum ki shakri katba phi phi dang rit. Hynrei ynda phi la heh la san, phi la dei ban sngewthuh pat ïa la ka jong ka kamram, kumno ban burom ïa la i mei i pa, kumno ba phin sngewthuh ïa ka jingjynjar jong i mei i pa, haba i kit i bah ïa phi, haba i pynang pynstad ïa phi, haba i pynlut pynsep na ka bynta ka jingpule ka jong phi, haduh ba phin da heh, haduh phin da ïoh kam ïoh jam, ka dei ka akor jong phi kein ba phin ïa sngewthuh ban ïa pyrkhat lem na ka bynta jong i mei i pa. Hynrei phin ïa im kata ka jingim sarong, ïa ka mut shu ïa beh rong, shu ïa beh kato ka jingïaleh tamasa, shu ïa beh ïa kato ka jingleh romphong, ba leit jingïaseng leit ei. Kine baroh khoit kim don jingmut ei ei ruh. Namar kane ka long beit tang ban pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi, kane ka long tang ban ïalam bakla ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ha kaba kut hi ki kmie ki kpa ruh ym don lawei ïa ki, bad ki khun ki kti jong ki ruh haba kim peit ïa ki kmie ki kpa, bad ynda ki ruh ki la don khun don kti, ki khun ki kti jong ki ruh ki long kumjuh shi kumjuh. Te ka akor ka jong ngi kiba la heh la san, lada nang don i mei i pa, ngi dei ban sngewthuh da lade hi ban burom ïa la i mei i pa. Hangta hi ka hiar ka jingkyrkhu ïa ngi. Te ba ngi ruh ynda ngi la don khun don kti, lada ngi leh bha ïa la ki kmie ki kpa, ki khun ki kti jong ngi ruh kin leh bha ïa ngi. Ngi dei ban pyrkhat namar ka long kumjuh hi. Ka hiar kumjuh shi kumjuh. Lada ngi leh sniew ïa i mei i pa, ki khun ki kti jong ngi ruh kin sa leh sniew ïa ngi. Te lada ngi kiba la don la ki khun ki kti ngi leh bha ïa la ki kmie ki kpa, te ki khun ki kti jong ngi ruh ki ïohi kata ka nuksa babha jong ngi, ki bud ïa kata bad ki leh bha ïa ngi ka jong tymmen. Ka long kumta. Te na kane ka daw ngim dei ban shah ïalam bakla hano hano. Ngi dei ban pyrkhat ïa ka nongrim la jong, bad ngi dei ban pyrkhat ïa la ki jong ki jong ki ïing ki sem, da kaba ngi ngin hikai hi ïa la ki khun ki kti la jong kumno ban ïaskhem ha la ki longïing longsem la jong. Tang kata hi, khublei shibun. Step pasu kmen.